Dorbar Shnong Mawkynrew haringkat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Mawkynrew Circle haka Kyrwoh terik risau araja arpusan kila Plie ya Tala kabla khang ya ketika PHC nadu ka arpukandai terik nailur araja arpusan. Kani gejing Plie Tala kalau urlong hadirin ke Jingwan ke Doktor Bathamai ke Doktor R Hadam ban pej ya ketika jaka ajing sumar kat kum gejing tuklar ke Deputy Commissioner Joko East Khasi Hills District men haka khatsan terik risau araja arpusan. Kiar kun hon hadirin bagi lakhang Tala ya ka PHC na ka jingbom don doktor la arbnai menshwa mentapat kidang ap baka sarkar jalakan pha saiwei doktor hakate ka PHC khnang ban ai ka jing sakri ba khambha ya ki nong Shnong ka than Lawan ban Plie ne ka sngai mari ayo ka doktor bara kinong bahab hakane ka PHC Mawkynrew wan no ban ai sumar ban sagob ban la ino na jinon kam Mar mentala don doktor ibabeng ibabit ibala ban tray ka kwatke ibudon kam ki barmet ki simdawai semua yawan no rasai dan mentas ngiro kalayan marngi na ka Shnong Mawkynrew lawan Plie da ka Dorbar Shnong angkat bat ki paiba kat kum ba ki paiba kalarai ban khang nai cingkhang tung paiba kalong ka basiso ai kubre yo paiba budon ki cingkit kre na mentaka ka Shnong ban yo doktor mentas ngi ka ulong lawan doktor depek pas saya ka kam kumno ngai bakakam kan yai baik maladon doktor tinggi sini ata tinggi lam tung doktor balawan bu nak suka ke baro nung don benta ka PC wan mania snokti bani ai sumar ban sindawai kulai sibuan benta ka ting sanga tung kale ka PC ko IP kendiat rai ko abat ya ting klan tinggi la ya keren la ya pembaik na ka PC ban beli no menta hoi ka ngakonmen na ni sakmat bakane ka PC ro kan yai ya renti bat ki doktor ro na ni sakmat kin lebha ya kini ki than jong kane ka Mawkynrew baro ka wi he tengah karpat di doktor ro men lebha na ni sakmat tana kaling ka sang ro jongi ro ngim song cha thai na ni sakmat ngin san budien ya ka ne ka mat ba IDC la pular ban phak biang itai doktor mo bai sim suti phak biang sa iwei ngiro ngi na ling kasang ngim song klengti pan ngin bodien ane sakmat Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya